Chris Bakuit, Tongin Duwai, Nagabinda, Cecilia, Nangthar, Painiwa Kajinkoi Jinkia, Duwairu Nagabinda, Hubert, Basai Moit, Ba Inang Shasumar, Shagwati, Bagabor Jisu Kanang Trekam Halo Juni. Light spotlight from die. Tongin Duwai Nagabinda para Gajing Tumu Chongi Kamta Mengi Duwai Nagabinda ka Bible Convention Bargajing Duwai Pin Koit La Shai Kasngi Baba Roki Bawan Chimenda Kinyamad Ikajinga E Halo Junki Yaiti Kamkar Pang Eki Bapangi Bashitambaro Kibawan Karpad Ikajing Snake Jangutrai Halo Junki Pakinang Yobor Halo Junki Haki Inga Sem Junki Ha kerteng opa barukon barumensi mbakoet kajinga e jangotrai jangiu Jesu Christ bad kajingir jangoblay lem bad kajinga sulak jangomensi mbakoet kindon rengka bat pi barra tongin sangesh por ben panmap nagabinda kilait kila jangi kabangidang yos ngau naka kitab Hosea nungya tulepa Hadin bau trai ula dom ula dumok yaki minda udang pinjem yaki pai di Israel ladaki koloi banwan pai un sopdiang un kudup yaki ko himmen ko para manga kerlit mat habangi rai kod banwan pai shaw trai un kudup yangi un kerku yangi un pinjem yaki jing dom jungu bad un perlong biang yangi ki kon jungu enai ti ki pop jungi bara hau Jisu daga nega jing shania hau. Kotrai Jisu map yangi sait kud yangi dagas namba kardor jome nekini ki pop baro ki bangi lele nga pla hau blay badon bor baro bad happy ko himmen ko para bangalele pop shibun daki jim parakat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palad jonga daka jingle palad jonga daka jingle palad bakraw jonga namar kata ngakar padia kamaria bakoi kabaya isa katei soti yaki angel bakiri koi badia pi ko himmen ko para banduwain gabinda jonga how try ublay jungi ublay badon board bar unis neyangi badendala map igi pop jungi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen
to nginia duwai. I duwai nagabinda ka jing job, but ka jing seiso jang ka Bible convention. I duwai ru nagabinda Brother Francis. Bawan ban yalap ban irap yangi ban yajan berjisu hakne ka tayo baro kawai kum juru yaka inner healing retreat but ka jing hi khai kerpang halor ka jing duwai. Banginang duwai nagabinda baharo ki badon jing tumu banwan shiminda hakini ki program kam dame convention but ka retreat bau jisu in karko yaki. Koblei mei oba ha ka jimpendrit yalade jungukun jame mela pinki biang yaka prote kabala kalon to ai haki paid ringe jame yaka jinkamen bakoi knamba yaki tu ki ba mela kintet naka jinglom rao haka pop menai yaki bandap daka jinkamen bam jikut da utrai jangiu jesu krisukun jame uba imbad sensha renkat bad me haka jingelang kawai jangamen siem bakoi Oblay, Junam la Junam. Amen. Kajing pule na kitab nong itu is u Hosea nong itu lupa. Utrai ong kumne. Tuan pai ko Israel sia utrai ublay jongpi. Nawa pila kelon nakadau jong kapop jongpi. Tora bat pi ya ki jingkerpat. Bat to wan pai sia utrai. Bat to ong hau. To weng no ya ki pop jongi. To priang ya kata kababaha. Bat ngin satrwa ya ka jingero. Na krimiang shintur jongi. Ka Assyria kamla ban pala jongi. Bat ngin shania haki kulai thma. Bat ngin ong shu ublay jongi. Yakata kabala thau dakikti jongi. Hame ukun swet. Ushem ya kajing isnei. Ngan sapan koch ya kajing shet kalai jongi. Ngan ik ya kiba klemput. Naba kajing bitar jonga kalapai no napi. Ngan long kum ka umjer ya Israel. Unsapu kum utiu lili. Unsap suthit jeliu kum uding kedar. Kitana jong u kin priang. Kajing tana jong u kan long kum uding olip. Bat kajing ubi jong u kum ula Lebanon. Kin sawan pai bat kin sa syong hapo kaserngeu jonga. Kin saplung kum kakper. Kin sapu sentiu kum uding wan. Kajing ubi jongki kan long kum kawan jong ka Lebanon. Ko Ephraim ngan le ayu bat kiblei thau. Dei manga uba jubab bat uba sumar yapi. Ngalong kum ukse blei bayai jerngam. Nanga uso jongpi umi jaru bastat ai un syampang yakine ki ei. Jaru bawat benya un tip yaki. Naba kal kilinti jong utrai kilong ki badai. Bat ki bahok ki bayat haki. Nrei kinong pop kin jentut haki. Kaktin jong utrai. Samsan Huwei number Nyospa Lai Putra. Nyospa Lai Putra. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kata kaktian kalong kekubor bapa balayalap hapi. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon rengkat bat pim. Ringkat bat Kajimpuli na ka gospel bakuit kat kumu Matthews. kaburang hami kutrai. U Jesu ula ong haki apostol jangu. Hakumi ngapa yapi kum ki lamborot hapadeng ki suri. Kumda tolong ki basian kum ki psain bat ki balui kum ki paro. To husiar ye ki briu. Naba endon ki ban aiti yapi shakiying bishar. Bat kin simbat yapi haki synagogue junkie. But pensa sharp patong hakamat kiling sor but kis em nagabinda jonga. Ban ai kasaki hakamat jonki but ki gentil. Habakitian bishar yapi wat kusulai kumno pin kren lane ayu pin ong naba yakka e pin kren ensa ai hapi hakata kapor. Namar omde mapi kiba kren henre umensiam jongo pa jompi uba kren lemba jompi. Uhimmen unaiti yala upara shaka jingiap badupa yala ukun bad ki kun kin yang parsha yala ki kami kipa bad kin pa peniap yaki bad ensa isi yapi da bangro nagabinda ka kerteng jonga. Henry uta ubayai ne hadu bakut unlait im. Haba kin lebein yapi hakawe kasnong to petno shakawe pat. Nabashisha nga ong hapi pinam la ban poi lut shakisnong Israel shwa ba ukun ubriu unwan. Ka gospel jong utrai Keciniara eme kukris. ko himen ko param ka gospel minda kasni u Jesu u maham yengi shapanga jinge kaba ki kristan ki nombur jongu ki niakandu. Namar ka jinge jongi namar ni kit ya ka kerteng jongu Jesu en sa don ka jingsha leben ki briu ki nisi yangi ki briu ki bishar persha yangi bad kin tau buit persha yangi ha ka jingim jongi. Henry Jesu ong tolong ki ba huziar namar ba haba wan kum kene ke jingjia ngide ben sautu kine baharo ka wan shangi namar ka jinge. Nantau Jesu wong hangi ngide ben kit yaki atiar jong ka jingale man ka kerlep mat. Kita ki atiar ka bau Jesu bu hakama jongi kelong yaka jinglong jongi lamborot. Jingkuid. Jingshida mensia. Nangda u Jesu ai hangiru yaki atiar kalong yaka jinglului. Ngide palom ba lui what habadon born jet ki jinge kumjuru ujisu ong ngide bandon ka atiar jong ka jing start ka banirap iangi bankiar na ki briu ki basiniu ka jing lui barabor kan yarap iangi banlong ki bakuid hakamato trai banum perkas niu eye banum mudurs niu percaya yano wad hakamat ki briu ki badon jingmut niu hangi nginum pinpai yaki daka jingmut ki basiniu pinban ngin pinpai shaki yaka jingkoid yaka jingloi jongi bad kumjuru yaka jinglong jongi lamborot bakongo bad bashida bad habangi don kumki neki atiar haka jingim jongi ujisu ong
uble un stang ban trekam halor ki beriu halor ki bangit ki bakit yakum ki neki atiar haka jingim jongki but haka ju ka por jisu maham yangi ngimde ben pinkalelang bat ka jinglong sniu jongki suri lese suri kalong ka mrat kaba yale barabor persha yaki nongshun Henry Jisu part uhikai yangi nginum de ban kit ya ka jinglong jong suri haba wan ka jinge babon jait ha ka jingem jangi ngimde ban pediang ya ka jingsini hapo jangi wat hakamat ki jinge babon jait wat num ong kaparte baro kawe kalang ka basiniu kaparte ka aptap ban lesniu yangi pinjot yangi tengirungin le kombale kaparte ngimde ban ongshu namar shisin bangi don kini ki atiar janga jing loi ke jing koi ke jing shiram insiam but ke jing start utrai un stang ban trai kam hapo jangi naga daga jisuang haba yalam ye pisha ki ying bishar but haba pinyang ye pi hakamat ki bru ba yale persha ye pi wat nung kuslai kaya ka ba pin karen namaru mensiam ba koi jango blai upa wen sa hikai yangi unsa yalam lindi yangi pangimdon kam shu ban kerlalong kum ki riperte wad hakamat ki jinge tenteng ke jimma jongi kalong haba wan bon jait ki jinge don ki bru ki ong to nginra yaki atiar jonga jingyale ban pinjot yaki de na kata ka dao tenteng ki bru ki perkat habala le ben ki kristan kerleng ni shait ong de na marba ngi long ki balului de na marba ngi im ha ka jingkoi de na marba ngi kongo ya ubale ki le komne ngi ha ben ra ya ka atiar pershaya ki uji som shimla ong komne uji su ong tolong ki bayai ne barabor ha ka jingkoi tolong ki bayai ne barabor ha ka jing start ubale Tong long ki bayai ne barabor ha ka jing loi men siam jangi kramba ha kita ki jing long jangi kasuk ya ublay ban traikam kasuk ya men siam bakoi ban traikam habangi long ki ba im ha ka jing start henry shumodor ladangi stang ban kerlalong ki brio ba domriang ladangi kerlalong ki brio ba kwa ban le pin har put persha yeki namar ki le ben yangi kene ke jingkola ru Jesu kamla ban tre kam hapo jangi pin ban nikit barabor ye ki atiar janga jingsiniu ke jinghyar jimpin hyar put persha ye ki we ne ban pinyap ye ki we ne ban lesdiu ye ki we ha kum kata ke jinglong u Jesu umla tre kam o mensiem bakud umla ban tre kam tina kata kata u Jesu ong ka atiar ngikit ka jinglong ngin kit barabor hapo jangi kane ke jinglong kalong ke jimpin kare but ke jingai lat ya ublai ban traikam mano ba yale persha ye ke jingsiniu bade ublai hi ni shu kongu ya u bania rengkat badu ublai unsa yale kumba ki pai di Israel buhun si ni pule ki pai di Israel ke la yale persha bon ki nongshur bon ki riba marjan henry omde ka bor jangi kalawan raga jingjob henry ubala traikam jar ha po jangi kalawan ra jingjob haka ju ka dur ngide banlong ki kristan basha ya u mensiam bakoin sha ya ka bor jang ubale ban traikam jar ha po jangi ni shu kongu ni ya rengat badu ubale unsawan ra ya ka jingjob Wat hakamat ki jingshale bein, wat hakamat bon ki jinge jongi. Tengim de banlong ki kristan ba do jingkermen. Henrengi de banlong kristan ba shania tilan ia uble da ka ba kit ia kum kine ki atiar jonga jingkoi bat ka jing start bat ka jing loi men siam bat kum ki lambrod ngi de ben yai wat nom sha ia usuri ban sen shar yangi. Suri balong ka mrad ba penhiar put suri kalongka mrad bam ino hakaban lesniu yakiwe uyai beteng ban leki kamsniu chuting yano yane henry Jesu wong ngide ban long ki briu bat ki bangait bating burom ya ubale bat kongu ya u kramba utrai unsawan rajing job kumbangi pule ban ngisngap na ka kitab Hosea nyong ya tolepa ladangi kongu ladangi yait bat utrai unsawan ra jing job haka jingim ka jangi Jesu it karku kardo yangi pensle yangi
wan ra ga jing job ha ga jingem jongi ha ki yinga sem jongi ngi don bun gi jingale don gi ba pangi be shitom don gi ba sa ha ki hospital don gi jing snu ha ba harukam henra yarap yangi ko jisu ban shania tilli tillan yame namar melong ga daw jonga jing job ha ga jingem jongi en yaro ya utrai jisu Christ tongin playa ka jingi nganget ha ublay upa badon bor baro unang tao ka baning bad ka kindo bad ha Jesu Christ kun ba marwe jungu utrai jungi yau bala puna men siem bakui yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shale ben ha Pontius Pilatus la sanar pna yavu ula yap la tep yavu ula kyasha ki bayam ha ka sni ka balai ula mi pat ne ki bayam ula kiu shabening ushong shakamon uplay upa badon bor baro nang da wan pat ben pishari ki bayim bat ki bayam ngange thau men siem bakui ha ka balang Catholic bakui ha ka jingya silo kiri kui ha ka jimma ikipop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam chikut amen Laispa introdusa. Toya duai ko himen ko para baka jinkinia janga bar jumpi kallang ba pdiang hon ha ublay upa badon bor barro to droin priang cikrian kiti jongki nak benta ke chiniro ko buram ke kerteng chungu ke cikrindo iri pada ka balang bakho chungu baro ka we to ai ba kanega jinkinia ya kabalaiti kentang shaka kerteng jame kan pen kuit yangi ko trai but kan yalam yangi na ka we kasni shaka we pat ban kam jan shaka jingim habene da ukris utrai jingim Amen. utrai undon rengkad bat pim rengkat bat token tiu yala ki donut yikitiu ki shop tongin aingu ya utrai ublay jingim ka shong hok bat kadai dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokindra koppa bakoi koblay badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam yaga jinga ro jongi pinban ka jing songu jongi kadehi ka jingai jame namar ki jinga ro jongi kim pinyare ye yaga jingkrao jame Henry Kiarap yangi naga binda ka jimpenim lemba utrai jangi Jesu Christ bat kumda rengkat bat ki kinhon ruai jangi angel ngiaro yame bat ngi pen bana da ka jingkamen Ubakun, utrai umlay kipan, neng bertay sa wadah kaurang jombi. Hosanna, Hosanna, Lord, why you bless
para tongin trang nagabenda ka jingwan hiya jung men siam bakuid halo jungi vei pai vei bangin long ki ba lui lui bangin long ki ba shida bangin long ki ba start banle ekamon jung ble penyai rangkat badu jisu inang duai nagabenda ka jimpen slay jung men siam bakuid halo jungi vei pai vei what happening ki jinge babun ka bang ki bangia kundu ha ka jingim jungi dashisha melongo bakuid katrai katamei jang ka jing kuid barom namar katangi karpadia me topen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen siem jame kumga umjer halo jangki bakin kalalang yangi kamet bakas nam jango trai jangi o Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shem ya oppo bada ka baingo yame ula kedia yavu badala ai halage senran u on to shem bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpi Hakaju keru kamendala le bam ula shim ya ka kuri badda ka baingo biang yame ula ayaka halake senran u on to shim batto dina ka ne pi barro namar ka ne kalonga kuri janga snam janga janga jutang batte mai bad bam jekut ya ka ben pen mi naga benda jumpi pa naga benda ki babon naga benda ka jimap yaki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris to pen kuit yangi pen kuit yaki men siam hadim pen koi pen kia yaki bapang gi bashitom yada yangi nau ksui nau baman ka jing maya jong ka jingek Katasin bangi bam yuni bangi dina kani kakuli iben na kajing yap chong min mudran tan hadu membo namar kata ngi ke bapen mendaya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame go trayo po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingo aidem namar melanyu yangi ki babit benya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge vret ngi karpadiya me bangi ke bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngin long ke bala penyat likawai da omen siem bakoid Takan mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka partay pato penjanaya ka haka jingir rengkat bado Francis upaba koi jangi wilbert marwenu bishop jangi bad baro kilingdo bad kirinium takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde kibala yuti ya da ka bakarmen ya ka jimmi pat bad ya baro kibala klat no haka jingisne jamme top diang ya ki shaka jing shai ka kama jamme To isne yangi barongi karpadia me barengkhat bat ka Maria te isoti bakoi ka kami jongo bele u joso bakoi do kurim janga ki apostol bakoi u Francis disease bakoi bat baru ki rikoi ki bela pensno baya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha ga jingim bam jikut par bangini ro bat pendon buram ya me da u kon jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kallo hameo bleu pa badon bor haga jingelong kawe jungamen sim bakoid barro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen.
Amen. Ko para tungin duwai nagabinda para ke jing tumo shimet jangi. Ngin duwai ru nagabinda para ke bapangi besitam. Ngin duwai nagabinda ke Bible Convention la shai kasngi ba para ke bawain shimenda kini amah shisha yau jisu ba kini jing light lui nagi pop jangi nagi jimpang jangi padun le ya ke kamperla halo jangi iwei pa iwei ke bawain la shai kasngi. Ko pa jangim ba happening ka long ba koi ka teng jamme. Kan wan ke hima jamme ka long ka mon jamme. Akan daw kung bahabaning tuwai yang iminda ka jimbam jungi ka bahala kasni padamap ngi krengkam jungi kumbangi rungi map ka beles niu yangi padwa delam yangi sya ka jimpen shoy kan rei ta plait yangi na ka basiniu top light yangi ngi karpad ko trai na ka jing siniu barro ha ka jing spoon jamme toy jing suk jing sign ha ka sngi jungi Kramba da ka jingarap ka jingis ne jamme ngi light barabona ka pop ban ngi yo jingada na ka jing jinjar barro katbang idang ap kemelendi ya ka jingermen bakoi bad ka jingwan pa jungunam penim jangi u Jesu Christ Namar ka jongbe ka long ka hima ka jongbe ka bor ka purong junom la junom Kotrai Jesu Christ meu bela ong ha ki apostol jamme ka jing suk nga ai I happy ka jing suk janga nga ai happy Wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme toy ha ka ya ka jing suk bad ka jinge tali ka we kat kum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen ka jing suk utrai kandon barabor renka bat pim Reka bat dap da ka jingi do Christ tangin ya ingu markelia Hakumi ukon lambro janga ble. Hakumi bakit naga pop janga parte. Sukito ki bala korsha ka jinga wai janga ukon lambrot. Bukan rat long ka shong ho umandrong ko ka hi jong Dei shong tang tiem ka sim jong akan sikya
play men sim bakoi ngi roy yami ngi mane yami ngi trang yami ngi eat yami haga jingim chungi ko trinity bakoi wan sham sa bani haga inga sem chungi wan shim di pura yagi jing talon ke jing tuna chungi ko jisu baye limba ka jinga yaka met badas nam jame bin ko puram yagi vai pai vai bin slay yagi daga jingit kabatamai ka jing shirhem kaba klein ban mani ban eat ban shakri yami jisu yalam lindi yagi vai pai vai minda kumba molecular ha ka gospel ha kamat ke jinge babon jai habangi pang habangi shitam habangi snow coat lad talang ai shushu yangi ga jing start ga jame bangin dupla ban yai ne ha ga jing ko jame karko kardo ya ki bapangi bashitam ki badon hapadeng jongi ki baduai le ba kane ka mas bakoi don buon ki himmen ki para ki baduai na jingai bad na jan jisu menang karko kardo ya ki bahro baka jingang no jongi kananga ba seizo minda kadwa ki duai hakama jame karko kardo ya ki ha ga jing dia pang jongi karko kardo ya ki ha ga hospital jongi karko kardo ya ki kon ki barake ya ga sni ka minda gasmi karko kardo ya ki bayam so si hal ga jinkala jongi bayir batain jongi jisu bayir karko kardo ya bar ki kon jame ha ga ne por fly load yangi na ga jinge ba bon jai ben slet ma yangi karko kardo ya ga bible convention la shai gasmi but baro ki bawan shimenda ai ba ki nang yo jingi ba ga jingai jame hallelujah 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 Jesus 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 I born hallelujah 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 Jesus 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 I boring Jesus I boring Jesus tatma yang Jesus pendema yang jingim jangi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Tong innia duwai habala pendap yangi dakat kini gijingai bakrau ngi karpar kotrai ta ai bangin la banyo pidiang yagi jinga e bapenim par banginom sange nakaba yaro yame da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rengkat batpim Rengkat bat play badon bor baro in karkoyapi uppa barukon baro mensim bakoit Amen. ya lesuk ban penbana ya ka kubor babajang utrai daga jingim ka jompi Ngis ngomu ya ulay. Nubas South Spa South. Siam bakot, kumbag lalong kong jum tab para boj nam laj nam amen.
Eni roi utrai Jesus Christ. na lawan na